hadu argul khyrwit Messi patpen kin syndon ya ka record uklos kum uta orang lehkai ubat thebun gol tam ha ka FIFA World Cup haka jingi lehkai masih itu jongki tim na ka grup J kata ka Argentina persya ka Austria ka Argentina kala bani lehkai pha da ka batang kemit kap kendai ka Argentina kala yo ya ka penalti padu Messi ulami syakmat pan shoot ya ka ne ka penalti Henry Messi pat syamala ban thep ya ka ne ka penalti pat kumta ki fan jo Ronaldo pat khyrwit football ki ba isi yo Messi lapan kre pan mi syakmat pan kren ben yo Messi Henry tang hatin katuk ane minit Messi ula juba piaki da ka ba hakamit ka balai fra ula laban penki ya kajar leng ba ka bol assist da dina barleng ba ka ne ka gol Messi ula penken ya ka record uklos obat kumuta all time top scorer jong ka FIFA World Cup uklos ubadai orang lehkai upapa waha jong ka Germany Henry leng ba ka ne ka gol jong Lionel Messi ula kalalong tau all time top scorer jong ka FIFA World Cup takaba ula penken ya ka record uklos batang kumne ka kala step kala kutno ta shi gol la not barhaba wan phai ka kalamit ka Argentina kala khunting panyo thep gol biang pat kumta hashawn wai artar ke jingi lehkai kata hakamit ka bakandai pho plosan Lionel Messi ula laban penki biang kajar panyo thep hadu san gol haki art lagi jingi lehkai jong ka FIFA World Cup menta usnam ula poi hadu khat pra gol haka FIFA World Cup haka jing im jong patang kumne ka jingi lehkai kala kutno da ar gol la not baladangi phai ka ne ka jingi lehkai ka Argentina kala lap te la kam hai ka bol da ka ba ka yo hadu 100% ke position kat ba ka Austria pat ka yo 100% ke position pat ka total shot ka Argentina ka yo hadu kat artri total shot percently ki shot on target kat ba ka Austria pat ka yo neutral total shot pat ka way ka shot on target bat leng ba ka ne ka nam chop ladangi phai ka mi je khen point jong ki tim ha ka group J ka Argentina kala yo 0 point kat ba ka Austria pat ka yo lai point pat kumta leng ba ka ne ka nam chop ka Argentina kala qualify tane kala yo rung syakarau ka balai puar te paralog menta ka ski tang kine ki video ki ba khendiat khoblei shibon